pynïoh ïa ka kali. Kyrpad ïa Headlong Augustine jong ngi, organization jong ngi, ba in sngewbha ban kynruh. O, to kynruh noh ïa Bah Man mo. To kynruh, kynruh. To kynruh khan hajrong. Khnang ba. To. Nga khot ïa u chief guest ba don burom jong ngi, Sir Bobby, ba in sngewbha ban wan pynshim iwei i slip na kane ka jaiñ kaba ngi la kynruh bad ba hangne. Shisha iwei i slip to. Plate ma phi rah sha jrong, sir. Rah sha jrong plate hangto. Pyni ha kine ki press bad kine ki YouTube ïa u number. To, ba biang. To pynbna ma phi ïa u number, sir. Serial number 614, 614. U number jong ka kali u dei 614. 614. 614. Ngan ong na ka phareng. 614. 614. Uba dei une u number sngewbha ban wan shim ïa une u shebe na i sir. 80 step back no. Check itu number jong ita i bah, dei ne ym dei. Ka check. Pule. 614. To, check bha. Check bha. Biang. Ala dei. Te ine i bah i dei. Shim itu i shabi kali. Ka kali ka bah kali. To. Ale, ale, ale. Ale, ale, baba, khyndiat namar ba. Ki dei na ka shnong aïu? Ba? Mawsiang Bah. Mawsiang Bah, sha thaiñ? Sha thaiñ Mawlongniang. Na ka Mawlongniang, Mawsiang Bah. Ine i bah i la ïoh. Te shu ïathuh, ïa, na ïathuh ïa ka kyrteng, ïathuh. Ki sien kumno ïa phi ha shnong? Sien Bah Heh. Bah Heh, jait? Syiem. Jait Syiem. Oh, jait Syiem. Bah Heh, jait Syiem na ka Mawsiang Bah, Mawlongniang i la ïoh ïa ka brand new Alto 800. Te na ka bynta kane ngi kitbok kitweng ïa phi ba phi pyndonkam ïa kato ka kali bad ka bok jong phi kan nang kamai kato ka kali. Te ka shong sah ha ka bok jong phi bad ba phin ai ba shai, sa